Hadin ke jingca betai ke kali hajan Redford ke badan hanong ba Delhi mena ke shpodrek noi wiang arjapsan ke bala sheme ke jing em nyo khalangut ki brio bat permasaw ki babon ngut kharwai trek noi wiang arjapsan sakawai par ke jingca betai bom ke laja kata hanong ba Islamabad Jonggari Pakistan. Katkum khubor BBC News laong ban nagaliang Mohsin Naqvi Menteri Bedi Khmi kitna kampo yang dari Pakistan ula pentep ba kecing betai bom do riu khendo kalaja habar ka yang kashari ka Islamabad kani kecing betai bom kala sheme kecing em jo khar arngut kibrio pat pemsawe kemba arpnyongot ie haga bo laong bo bale kene ka kam ula thmu ban pembetai shwai ka district court house ndai khlam yo alat satya ban rong shepo laong ru ban nagaliang ki bor Bedi Khmi kin sim khia ban ithu yo brio bale kene ka kam bat kino ki barang keti kin sya pengat hakaan Naqvi laong ba omla ban tip manu bale kene ka kam bat penpa ba kum kene jingcha kam chu khamcha shu hakisnam ki bladap Islamabad ula penpa ru bo bale kene ka kam ula yang shwa kum ba khatsan minute ai ha kete chaka haswa bo unpum thai yo bom hajan ka kali ki pulen nagaliang menteri rangba du kari Pakistan Shahbaz Sharif ula kam ba yakani lale de ki kunun le no ki bala ajeng kershan dagri India. Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya